Yawan jika bam yang plang festival kaban long ha ka atusan risau ha sau mat glenti shoban poi tersan bela penya daga senjuk mau plang. Hakakat nritoy risau arja arpulai ka KAS Artist Society kala lek banyak kendu bar menteri rangba ka Jylla Meghalaya ukondot kes sangma haka office rekam jungu ha sekretariat da ka wei kesur kata bandawa na u bun Thoh ya Shithi sha menteri rangba du kari lengba ka jingpen sngo jongki ban wan ra ya ka official bill haka dorba jong ka parliament ban wan. Habakran sikilat pathai kubor hadian kajinga kendo bar menteri rangba u president ka KAS Artist Society u Dr. DRL Nonglait ulaang hakajinga kendo bar kli du jong ka Jylla ka KAS Artist Society kala yo e kajing menjur ba ka Sorkar kan simkhia halor kajing Dawa jongki kataban penrung no haka kernet ka bapra jong ka riti sensyar kari India. U Dr. DRL Nonglait ulaang ru bah kajinga kendo ka KAS Artist Society kala Dawa ba ka Sorkar Jylla kam dai ban pen kala ya ka ei ka ba kila Dawa henry ban Thoh Thik pa Thik Kumba kila Dawa haka Shithi ka ba ka Sorkar kan Thoh sya ka Sorkar Kmie. Abala introduce gitu, lara gitu msimdan kenu kajing ya tainya te ngim kwa syo tang bakini ki MP jongi kendra yaki tangi ki private members bill hanrai ba ka Sorkar hi kan wanra ya ka official bill but kata kan long kalat ka ba le sela ban penulong no ya kini kajing Dawa jongi ni lapha igidor khas syau Home Minister, ngilapa igidor khas, syau Prime Minister, ngilapa ro igidor khas jongi, syai ka President jong kari India, but yakini igidor khas, ni ladayo ro yaka receive copy, but menta ngilap pentip yau Chief Minister, bang ngiladap ai kini igidor khas, ringkat berki copy, syau naka menta buun budian. But hagabiyadai berkene ni loong yo Chief Minister pihak ban Thoh menta ya ka Shithi syau Prime Minister Home Minister ban kerpat kumbangi kerpat mangi kajing kerpat jong ka state government kam dai ban yaper bat kajing kerpat jongi kajing kwa jongi kalong banwadra ya ka official bill ha ka parliament ka banwan bat ni ong yo baun Subha ban le kata bat ulak kulat ba un sole ya kata bat un pha ya ka Shithi jong o ban budin ya kene ha kene kata yo ka banwan ha ka bedai bat ka jing pha ya ka Shithi sha ka Sorkar Kmie ngilong ban pha no mardor bat ulong ban pha no ha kata yo ka banwan ulapan ro ya ka jinga trelang jong ka KAS othas ha ka draft ya ka Shithi ngin sale ek badan kam ban ngi kwa man pentik na ba kata ka Shithi kadai ban lej ha kata yo ka banwan ngi don lot di kita ro kha ban ngane tu epi ha ka Shithi bangi pha so Prime Minister bat si President ngi la kedau ye kita ngi le kendo ya Urajnath Singh ha kata ko por ngi le kendo ya u Amit Shah ha kata ko por bat kiwei de ki jinge kendo ngila kedau lo di kita bat ki be dei hangne ro sau post nam ka KAS Artist Society ka yai Dawa bat baro ki jing tho jing tar jongi undan kawai ro baca ngiran lo bat menta ngila compile hakeni ka documentation ka thup jing tho bat kani ka thup jing tho ka ai jing sai ya ka ktien ya ki dak tho bat e culture bat ha ka lenong ka bakhado lenong ka basiko ngi wanra ya ki jing pen kubur lani jing pen kesan jongi ki justification ba la dai ban penong official language ya ka ktien khasi ha ka Jylla ba la dai ban penrung no ha ka kernet ka bapra jong ka riti sosial jogri India. Andy, your wife has been sitting there. She has been ready for a while now. Go for the test. I'm already watching the test, Mom. Son, it is important to take this test at the earliest. Mom, why do we need to rush? What will happen even if we're late to take the test? Look, son. You see, that is why it is important to reach on time. Go. Within the first 3 months of pregnancy, it is important for the mother to get tested for HIV in order to prevent the baby from getting infected with HIV, so that the mother and the baby can live a healthy and long life.
earlier the checkup. Healthy life confirmed. Get yourself tested for HIV during your first pregnancy checkup.